tan ipediang ILO ya kata tadi sabar ka preview ko jonga tang iwe i jingtip aku akan tip nak kalian isi mar ba ngakan mau bah kini ki hendiat benai ki beladap keladon gawe ke seng balang ke belakang gawe ke jing trikam jong gawe ke kenhun company ke ba operate gawe ke parking lot saya ko dan kiti dan ngambakla ke di jong dai bauri sekorek yang ala bakala te ngai i bakala khang dan rei ngai i hakini ki hendiat si bagani ka parking kala plebiang dengan syukur bentip lah kalayo na ya ka trading license sungkro beron kublai biang ya ILO ibla abu itu kejingkeli oi kedai wana kalian juga department kejungi ngimsim la ailat ya katu ka parking lot ang tai dan kiti ban pentrai kam klem kejingyo ya ka trade license bat kedai ru hadin bakila wanra sika notice kejonga ada kitu kiseng balang bakini ki brio hang tai dan kiti ki persyang ban pli ya katu ka parking lot klem dadon ya ki kot kislah ki biang hadin baki wan mi syengi bat hadin bang apet ya ke NOC ke bala ai na ka snong bat kiba involve ha katu ka kam kendai po pesan ki kena ki bari na katu ka thai hian tu ti na kalian ka jungi ke ai ka bangi ngila ban le ka longba ngiyo ban penrung da uwei pat u local na khasi hang tu ban le partnership lang ka senjam ka long tang ban syuyo ban aikam aijam ya ki try meluk ki jongi ban ya dor rengkat lang bat utu try jong ke parking lot hang tu ti lingbai tai senjam ibang ila persang na kalian ke department ke jongi ngila yo ban pli ya katu ka parking lot bat ngila yo ban ai ya ka trading license du da ka ba ni ai ha ka partnership kamut u local jongi ula yo ban le partnership lang bat utu try jong ka parking lot hang tu bat ula yo ban kamai ha katu ka business ka ba utu parking lot utrai ula seng ya katu kam ti kawi ka man sujubab ya ka jingkeli ka ba jong ILO ka long ba hadin ba kilawan mi sini ngila yo ban ya keren baki dei ban aikam aijam ya u local jongi tang ba umdei tang ban susiu tulop yaki dan ban su pendon kam yaki baki dei ki try meluk ngila yo ban le sendan da ka partnership kamut ka share ka ba dei ha katu ka parking lot utrai meluk jongi ru uyo lang ya katu ka share ti darai yelo iba bu ini kajing keli ilong satisfied ya kata ka jing jubab ka jonga ngatarai kani kadi ka senjam ka bangi persyam na kalian ka jongi ba watlangi mla bante lakam nomor bakum ba fitip hi ubauri udai genuine dan tribal ubalasa bangi palat daki nyopo prapo snem ban dinai u ka hok ba un pen bantrai ka runo ka business ni ngasu ba kamdei ka nanti tendrai ka bangi la yo pada ban negotiate pada ba udai ban ai kam yo try meluk da ka ba uyo ban ai da ka percentage hang tu ba un kam price non try jong iru rengkat long ban ya rengkat ka rukom trikam ka bor jimut jimut hat dai tang try meluk jongi un susah pendon kam ha kinon tribals ki badon rengkat bat ngi ha ka jela ka jongi ti ka tai ka dei ka jubab ka jonga ka banga submit syai elo bodon burom bugu to jingkeli bisibun song kenore ka jubab jongi CM oi sultanat ya ka jubab ba pi ong ba hadin ba kilawan ban ya suthu jingmut da kata ka partnership ban aikam ajam ya ki samla ki jungi hoi da sngap ya ka idea so ka ba sultanat mau ba ki okam ki na lejong rela da baru ki beri ki mendabar ki ya da kata ka partnership mau ngamtip kai ka banja ya ka ri ke jongi dia nabut tom lele ka tangi ka jing start ke jongi bat nga syupa bentip kai ka kerteng jong kata ka firm mo jong tau partnership bale kata ka kam na kaliang lokal bat unjuru na kaliang jong bauri bat kabaar kalong ba nga susi ba people scam ya bauri komu genuine na tribal ngrengat simet ya bauri tengah sim komu exploiter na maula exploit ya kajaka ka jongi hangte hapok Kansas Street Oxford kabang ilaya kun la bon snam ban yo e kajaka andre hadu menta ule triathlete hangte tom lele sultanat ba fi certified fi ai ka certificate menta jong andre na kaliang jong nganum pediang dalile ba undai tau genuine non tribal hakani kari ka jongi tulis buat
Syukur badan buram. Bansuban rap ya ke kaba ila komen ILO. Sombhawan sutu bakla ya ka jubab ka banga jubab ka konteks ka ba pipi kali. Ngam shimla pen scam ya utau bauri ani ngam shimla advocate ru ya ka ka ba ula le ha ka bai dei bat ka ka ba pipi ong mentan. Andrei kum ka jubab ka banga kwa ban ai she ILO ibla abu ya kata ka jingkeli. Kawalan kong kadai ba ipan ya kata ka firm bat ya utau partnership hanga mentang ngamdon songkonor ya kata ka kerteng bat ka list balada isya ngan sa syuai ya kata ngan please sa ka table ka house ka baat pade ka jing pen scam ka jong i lana pen scam ni pen scam ka konteks jong ka jing ekran ka jong i kami hap sya kata ka i ka jing start jong ILO hi ba in perkhat dan dia ya no ipen scam bat ndrei ba inyat pat ya kata kajing pen scam la de bangala certify mga bangan certify bu de genuine non tribal kajing ekran jungi menne ka kham ka habang ki contextualize ya kajing kali ka ba ibu habang ong ba bauri ula wan shangi bat ula de u non tribal u bala don bat ngi labun bun snap ban dinai ya u hadin bula yo ya ke NUC na kasnong hadin bangila apet ya ki kot kisla hadin bangila apet ya ki involvement jong ki locals ki jongi hakabidi pa katu kakam dei tang hakata ka konteks ka ba ngi na kaliang ka jongi ngi ya ka trade license andrei kum mga ong mentan ipediang ILO ya kata kadai syabar ka preview ka jonga la bandai ka personal matter ka jongi ka ba ya kendu pun bauri andrei na kaliang ka jonga ngila persyang nak trade department banle ya ka ka babha bat kani kadai kesenjam ka bangi ngila persyang banle le halor kata ka nongrim mga ong na kapor sa kapor lada kadang don susu ka jingmut ka babha nang ni syakmat na kaliang jong kaliang persya ru dak idon kam ban ai ngilong welcome ya kata andrei tang man sujuba ya kata masta songknor da ka boborom ya lu ka jinga kren ka jongi kadai tik halor kata ka konteks bat ke ka ba ila komen ngam sudai syu bangan bendrap halor kata pen scam kata kam dei ha konteks ke jing ekran ke jongi andai nga ha ka jing start ke jongi ba in perkhat hi de dia ya ka comments ka ba ila komen ba nakaliang ke jongahi personally hi ngam dani hi bat nakaliang ke jongi pada kum ka trade department hi pada ngi pet ya ki kot kisla dara ki long feasible ni em yang bangin ai de halor ke jing long feasible jong kita ki kot kisla ngin sapen kesan ya dia bat ngin sayat syahmat ha ka ba dei bat ka trading license